Kawei ka dur ka la saphriang bha ha ki rynsan social media bad ngi ïohi ba jan uwei pa uwei u la buh ïa kane ha ki status. Balei, kaei ka daw kaba pynlong ïa ki paidbah ban khih khohreh lane ban buh ha ki status jong ki? Namar ba ngi ïohi ba ka la saphriang bha ha ki rynsan social media ha kine ki sngi ki bnai ki por kiba la dep noh. Ïa kaba kiwei kum jong i Bah Erwin Sutnga, kum jong Bah Robert Kharjahrin ki kwah ban ïathir ïatai lane kumba ki ong ngi kwah ban ïa debate pyrshah bad u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Te kumba ngi la ïohi ba na ka liang jong i Bah Ardent i la kubur bad kwah ba un sa ïakynduh bad ki bad un sa ïoh lad ban ïa debate lane ban ïa pyni nia lane ban ïa pynshai shaphang katei ka Article 371 bad kumjuh ruh ka Sixth Schedule. Te kumta kumba ki paidbah ki la khmih lynti, kumta ngin sa ïakynduh bad ngin sa ïohi ïa ka jingïakren lane ka debate ïa i Bah Ardent, Erwin Sutnga, Bah Robert John Kharjahrin bad kumjuh ruh i Doctor Benjamin F Lyngdoh. Khyndiat ngin ïa phai ïa kane ka ïathir ïatai na ka bynta ka Article 371. Ka debate and discussion on Article 371 VS Sixth Schedule. Kine ki dei ki artylli ki mat na ka bynta katei ka debate. Ha katei ka sngi lah ban ong u President ba rangbah jong ka VPP lane ka Voice of the People Party, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba long i MLA jong ka Voice of the People Party, VPP, bad kumjuh ruh i Bah Erwin Sutnga, iba long iwei na ki, iba long i muktiar lane i nongïasaid aiñ lane i advocate iba la senior, bad kumjuh ruh ïa i Bah Robert John Kharjahrin, iba long iwei na pdeng candidate MP ha kane ka election MP kaba la dep ha une u snem ba la dep, bad kumjuh ruh ha kajuh ka por ngi lah ban ong u dei uwei na ki u nongïalam uba hakhmat ha kine ki snem kiba leit noh jong ka seng HYC, ïa kaba u long u president uba la ih bad ki paidbah ki phai khmat bad shoh jingïeit ïa une u samla. Bad ha kajuh ka por i don ruh i Doctor Benjamin F Lyngdoh, iba dei associate professor jong ka NEHU, u moderator. Te kumta yn sa pynlong ha ka 20 tarik March 2025 ha Sankardev College Auditorium ha ka 10 shiteng mynstep. Te kumta ki paidbah ki lah ban ïohi ha ki rynsan social media lyngba ka Q&A Channel Production bad kumjuh ruh ka dep la pynïaid ryngkat bad ka Department of Political Science and Sankardev College Shillong. Te kumta ki paidbah kumba ki la khmih lynti kin sa ïoh lad ban sngap ha katei ka sngi kano kaba dei bad kano kaba lait. Khublei shibun.